dangshan ka senjuk ki nong ordok masi ka Butchers Association of Meghalaya BAM kalalit bu dorkas ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka kong Rosita M Kurba ka badai ru ka chairman jo ka District Animal Marketing Monitoring Committee DAMMC bat kumjo Shaka Director General of Police DGP ka kong Ida Shishan nong rang IPS ban pa khanra napang ka jingdon jong ki yo khayi masi be an hakaleng ka East Khasi Hills District ka association lingba uba Esron Marwan u president kalapan pa ban pa tokit ban pa khanran napang ye ki jingdon jong ki jaka khayi masi be an ki bam samayo jing itho na ka bor sarkar ulaong bakat banumi isngi ki yo masi be an ki nang bon bat menta ki dan dagi potali bat kini ki yo ki pensok i bakhayi be an ye ki masi shari Bangladesh bat ban rap bakawai ki jing e ka dei ka koi ka khia ula kentui ki bakhayi masi be an ban kyar na kini ki kam na marla raja bagi pai ba nang ba masi ki ngat jingpang lara bam da ki masi khayi be an kan bo jing e ko aban pensai pai ba bala ba nakaliang jong Butchers Association Meghalaya nadu ning kong bangimi syakmat ban yakun ya kami ka jing salan be an jong ki masi ban mo Bangladesh ngim shem kentho yanu kinong khayi ne ye kinu ki babisin ne ban long mangi kum kinong bisni kita kinong khayi henringi dawa be tang kata ba ka jing don kamba hakmat e ka jongi ka de tang nam ta ka kot ka khya namar bale ka jing ma ka de ka ba ka kot ka khya ka de ka ba hakmat e ka bangi kum ka sengi dawa ban ngi kerparu ikinong khayi naru ning kong ba nia trelang banon ra ikimar na ka menta ka jing kho jing subah ni posted jongi bat kani kajing trekam jungi ru kadai bitek tang na benta kabaha kamiat om tanam ta jungi kinong rido hanrei kinong khayi ru batru nang benta kinong bam ya kado hangne po shlong te nakaliang jungi ngila ikundu tu ningut kinong khayi bat ngil kilawan ban ya keren bat ngila batai ki babale phimya no mo harangkat bat kabor jong kaan namar ngilai thu iki ba ka jingiwat jing tep jungi hangni po East Khasi Hills kadon kowe ka yo blade register bat ka government kat kum ki an kendon blabu ka sarkar bat kani ka yo ru kalala ban ai ban issue lane bat ban test ya kita ki merat bawan ra hakne ka yo bat ru ban issue ya ki certificate hak badai ban katanat badai na kaliang jong tanat veterinary tingila batai syai gitu kinong khayi takadaw ngi sawan lengbaw media ban batai baro inong khayi bangimdei ki babisni phi henrei ngi kwa e phi ba phnya lang bat kabor jong kaan khendiat hapor ba ban chuya thu e phi lada piket ye kimar na kanu ko jaka lada phi ja e lenti besatu salute menta te hatu pidon em te ki sakhi satar ban pen i lani ban ya khon lengba ki bor jong kaan henrei phinom dan lada pimla bandon kini ke certificate henrei daga jingi trelang jong phi bat kani ka yo takamut phila banya khun ya lengba ki bor jong kaan banya khun ya kata ka jing e ka ba phimat akilenti senken namar kani ka jingdon jong ni ka yo kabala itu daga tanat sarkar kan ai ya kata ka jing kersyan ya phi batru kan pen itu ya kita kimar begitu kimar ki jong phi hanrei hadu menta ba piket ya kini kimar menta banwan ra sya kini ki yo bampat itu dok sarkar kan bu jing e shibun ni phi batru phila bangat habun ki jing e bat gitu ki breu baju pelat gitu kimar ki mata jong phi ru kinomla ban ket khli kini kimar lani ban pensisya bakan ni kamar ka di jong phi namar balai kini kamar ka ba piket na ka jaka ka ba phi kit ya kini kimar ban penpoi sya kita ki jaka ki ba fikwa ban libu kini kimar kimdon ikut kisla takadaw ngi kerpat nakaliang jongi kum kaseng sobat trei lang bat kaan menta ngilap ba hapo East Khasi Hills kadon kini kowe ka yo ko ba la itu do sarkar trei lang bat kini ka yo khnang ba phiru phinyo ka jing chania bat ka jing singan haba fikwa ban ya de tiet men chue de tiet be an naka hakane ke jela hoi nakaliang jongi men simtio ngila wan bu jing thor hadisi bat nak benta ka ni ke jing bun jong ini ki yo bat ngimla ban pensisya mangi takadaw ngi kerpat
ya EDC bade I chairman jong district animal market monitoring committee ba inlet banjurep ya kini jaka kenang banyo ya jing sisya ban ngi kerpar uleng ba usulong mil mentakasngi ba sungo hale anok ham kloy namar ngi ladep ay phi ke sithi le anok ham kloy banjurep ya kini yo kenang magani ka jing khye be an kan du no em hadu menta ti 4 tem ngam 4 tem nak liang jungi te henrei la kula ringi be nya chakmat ikani ka kam bat kani ka jing ICT rum dei ba ong ba ICT tang DC hagi por bala kham men suang ila ai ru hai DGP mo I madam nongrang ban le ya kani bat ngila pen sngouri jing jungi kum binong odo ngiru nak liang jungi ngi trei abang yo ikinu kinu kali bangi lab baki ket ikini ki mar tingi pentep ispo katanat pulet bat ki pulet ru kile ya ka badon kam bat ngiru ngi sultanat kay nakaliang ka tanat pulet ru nakapor sopor ki ai ka jingi trailang bat mentangi abstang nai DC hi ben le sai kani ka yo kanang bagani jing khi be an kan du no bahoi boros katang ila shu mongil piwan ban kerpat ingi bapet kani kamar baket kumta nrei mentahi nakaliang jungi nginom don shu no jing compromise lani ka jing yamap namar balai ngila batai phi kumnu kilat kilenti ba phide banya bat ngila ai ru kata ka jing mo ka jing pensyaya phi ba da phi kwa ban tre phi ya legally bat ru ladang yo biang ban bat ya kum kini ki jat kali ki baket kham kot khamsla ngin namap shu bat ngin ai be ka bor jong ka an Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya